Syubun Februari session part kejeng tip nam tak result kabade mentak kasngi khasan tarik Februari arjar pesan markaderu ka last jeng Mareh te mentak kasngi ki adon mix mo ki kategori adon lang bat AB bat UB bat UBSI don lang bat ki female bat male ru kaju te kam dunaru mar bala last la dunaru bon Mareh te mentak kasngi ki total candidate ki Mareh idon sispa khat sangut ki bakpas ki don pra pendrungut ki fail ar prangut ki bayo excellent ki don kumba saungut ar lai sau ki bayo excellent ki don kumba lai sangut bayo excellent ngabak lang te ne way ar lai sosan ni don sangut ki bayo excellent te hangne la mix la kajong te hangne hajrong la daptho AB ki don kumba ha ka first shift ki don live sangut ha ka second shift ki female don khnai ngut te AB yo excellent ar lai ngut excellent ar shinrang way kan thai UB first shift don khasan ngut second shift no sau third shift don R excellent tang way UBSI khat sau first shift second shift don new you excellent tang way kini mau iba pani hane yang la shoot hok untuk hi dan dengan siapa mentai ka result jong kini ki candidate ki pass but you fail